Kajing le menti jong sarkar jala lor kijing dawa bakenthop ya kajing penslam ban penkeu ya ka bai nong si lani ka variable dearness allowance ka basic flow rates kajing bam pentrai kam ya ka RCW ha ka tanat PHE la arpu prasna menta na lor kiwei kala penlong ya ki nong trai master role balat tip kum ko all jantia master role workers and labor union ban wan hiar sislong ha ka khat nyau tarek no pra arja arpu saw ban sedang kajing ya ki song sat ngan baklam bo por hamadan malki Haswa kania dagi pongot kinong try master role hapo kajialam uba Crow El Parian, advisor kam founder. Gilas dang na kajiat kejat haringkat kajingra ya ki plakat, bandawa ya hok kabalas dang na du kamadan jingking, bat kabala penkot pat hamadan malki. Habakran si gilat patai kubor ba Crow El Parian uloang, bala palat khat sau panai menta kajingkran galayat, bat ka sarkar henrei, hadu menta kampat la ban ai kanu ka jubab halor kijing dawa jongki. Noror kata ulo angru ba imat kade kedustur jong sarkar ban ai tang kijing kular ban ap hadu bagi pat ba kin mi madan ban pen orlong ya kijing dawa Nagaliang jongi ko all jaintia master workers labor union kadaw ba pelong yang ban wan hang ne kasngi nagadaw ba ka liang ka jong sarkar jalla ka klem pen pat klem seli ka review ya ka bible la nong sngi katkum ka minimum wages act 1948 Talor kane ka sarkar ka simpor menta khatsau banai hado menta kabadai banle nado ka strict October khakhandai arjar arfulai te hakini khatsau to ligi banai ngilai aisha ngilai ekran ba ka sarkar katkum kata ke ak andrai ka sarkar khamle hado menta ka step hakajingisha ka sarkar ka subhaya ka ban ayengi ka order bagani katkum ka tak ak kia kenpen keu Shisen sansnem ya kanong kabagi nong tribal lasngi haka jalla Meghalaya barro kanthop ya ki masterol kidai banyo tanata kadaw ngi nagaliang ko all jaintia master workers labor union haka jingi aisha ka jong ini khatsau to liki banai ngi garai ngi sim garai ba ngimla syo bansha namar ka dor marba mardi bat kijing don kam ko boarding hangni hajalla Meghalaya kidang keu hado menta ka sngi te sakane ka by school jong gi khon gi baro ro kadang keu hau khamtam nusnem banwan nakata kadaw nakaleng ka jongi ka all jaintia master workers labor union nakabanta ginong tribal asngi kibadon nakajalla Meghalaya baro hidai ban ngiyang ngikran ya kasur ka jongi ya kana kasur ka ba ka sarkar ngibo ka jingkarpat ba ka por kala palat khatsau bana ka sim nakata daw seobha pentrai kam ya gane ka an nambar gane ka an kala patai sai hap sisen sansnem ka bainong sngi ka bainong jong ki nong trai balla hajalla Meghalaya kidai ban petkeu te halor gane ka ege baro ngi nagamban si ban mi menta hang ne surok ban nado na jantia ka ban long ga sur jong ki nong trai balla ngi ha po ka jalla Meghalaya baro Hatu kadi ka jiwan si kadi takadaw bo. Iyo na di ka jimamyo aru ya katulap ko suki. Nalor kani ka katulap kumbalong ka jingwa ka sarkar kadai ban keu arsen sisnem. Kata kanong sngi kadai ka suk April suk October nrai halor kani ro. Kadang simpor ban keu menta ka simpor ho bana December ban ai. Ya ka pisa hado menta kampat ai. Hajing adai bat katai ka bagi dai ban save sisen si banai. Nilayo hado banai October kabasa menta November ba December tahalor gani ngiwan menta ban yinalor katai ka jingkwa yongi ba ka sarkar ban patrai ki chisen sansnam namar ka kta ya bro ginong tribal la hajalla Meghalaya to kai video man ong pada nolor ba kinslam man siu klasi katai ka kinkio halor gani ka ngiong ga ya ka sarkar ba la phimdon bisa ban siu nakajalla kam don bisa ban siu karan daga basay namar ba kane ka khta ya ka jingem jong long tribal la bat gar jallahi baro ka wai khamtam ka songsuk songsan tela don bisa ngirong na do basdang ro don bisa ai ka bisa ai ka order ai ka jingkho atu pi julai kendu nem pada yu labor minister ubari was pi itaki kam ya nong bala halor kane baro ngina nado banai June newsnem arjar apsau Nila karan ba minister jong labor ba Shakliar Wajri. Nila karan ba Preston deputy chief minister, ba deputy chief minister ba Senyawa Bahadhar. Ba hado ka level jong
Chief Minister. Nagaliang ka jongki, nagaliang Chief Minister ula ay ko hukum. Yaw Minister jong labor, ban tray kam ya kani namar kani kadai ka an. Kadai bandon. Tenata daw ngila ya keren habaro ki level. Hadu commissioners ka tri finance Dr. Vijay. Ngila ikan do yu arsen. Hakani ki arsen uang mayengi ba haswa ka Christmas ka sarkar kan pelaj kan pentrai kam ya ka an. Te hadu join ka tri. Uday UR Chituri. Yonero ngila ikren hado men met. Ngidang yai sa hado men met. Nre hado mentam don ai ro ka jing jubam. Bukan ikan respon kijiyo apa ni ikren chief minister. Nakaliang chief minister ko malong konrat sang ma hado menta. Hakajing kendo yu laong yu minister jong labor. Pangkhre ya kini kijing kipengkeu. Namar ki marbam kala keu. Nrengim timnai kat kadaw. Bahado menta nakaliang ka finance nakaliang ka labor kalem trai kam ai ro. Atau kiju aida ni mbak kepisah jela ke dan penyidikan pisah. Halor kini kadaw ke ba ai nakaliang jong ka finance kamtam commissioners ka tri Dr. Vijay. Ulaong ba kidang pengkre ya kapisa na kabanta ki nong tray sarkar. Namara jan ke Christmas. Kamtam ni December. Te halor kini ki kadang kata ki aida. Kahok ki sor nong tray sarkar ro kidon kahok. Anrai la da ki nong tray bella kim yo ya kahok. Namar ki la tray ya kam. Ide ban yo kanong. Kabay nong gede ban siyo. Te kata ka jingkong san ro kadan hangta. Kinong tribal la gumalong manta ki kinwan na po boy na garo gila iPhone. Na marka daytang kani ka kanhon na kani ka union. Ka batray na banta ka basur na banta kinong tribal la. Te manta ka day ka jing sedang la ka sarkar kam ay kano ka jing tho. Yamanda ka sngi kindangwan kiyo la sai. Hakini kisngi panwan. Atau kan kijiyo pisah kan pi kan long infinite ne ka halo urban kan long. Kanlong infinite kani kan nginteng ya jing ya sa tangan. Kajing sa tangan kalong bo ngimyo pisa so kamar kala kiyo. Nang tagadaw po dawaban kiyo no salong. Kidayban bentray kam namar ba ka kanong jong gi nang tray katkum kaan kala apta si sen san snam. Tanray hang ne pan mantala khat si snam tam klem ai. Teban pen ke ban ai manung banai kamat kani ka seo asin si snam. Suk April suk October. Kidayban review ya kanong sngi. Ya kani ro ni usnam kila pendile no kumbalai banai. Tang tagadaw mat ni halor kini ki banta ki ngi kwa banyakran sai ka sarkar. Kaya pinyo mo ang paday kalapit ng gijingkular sa sarkar babun kiliang. Oh halor kani ka jing lapmet ka sarkar. Ni dan nagway bar ka barkat. Kalong ba imat kala aday ka dustur yang ka sarkar. Kaday ka dustur. Wan yakhi asalong, sa tangan asalong nang tangin sa iPad ya ka ay pipan. Kataro kaday ka dustur iman. Kamu tadi jingkuat sa sarkar pinuan iki swakin saay. Oh, kata kat kum magaji yung ijong ngi galong kumtan man mentaga sihan yung truk December. Kalangi ladap nrius nam. Kajing sa tangan jong ngi hawa rajar khat phara. Hakato ga poro kajo kin sa tangan ki ai. Tamanta hadin rius nam mentaga singiro ngi haban wan tagladay ka dustur. Habatin pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.